Nongyalam Gajaintia National Council but Gajaintia Student Movement haka pratarik unailar arhajar arpasan kila lej banyakandu yau sembut menteri rang baka jela uba preston tensang halor ka syongsuk syongsain hakitan kapot na kajingja yaki hakari Bangladesh. Presiden ke JNC uba Sam Bormi lingdo habakran shikilat pathai kubor uriat ho baka seng kaladawa baka sorkar kamdei ban ai jaga sa yaki poiwer na Bangladesh hapo ka jela Meghalaya ban bu da ka checkpost ka ba shipor Hajaintia Hills bat ka ba khaddo ka seng kadawa badai ban bu da ki helpline number ha ki than kapot khnang ba ki pai ba kinyo ban pentep ladadan ki bawan rung tu hapo ri India. Ulethu bana kaliang usembut menteri ulang ba dalile ka sorkar kanumai jakasa yaki poiwer latnyo tang yaki khasi Jaintia Badgaro ki basa ha Bangladesh. Tona kaliang jongi ka Jaintia National Council by ka Jaintia Student Movement hadin ba kajing plumar mah pa Bangladesh ta da kajing snopia ya ba kandon kajing plumar ba mi sport sha Tanjongi sport Jaintia Hills nomor pun ki benta ki ba ka Jaintia Hills ka share ki border ba ka Bangladesh dan ta kasni la ya kendu ba Home Minister Boderu Deputy Chief Minister Sir Preston Tensang halor ki lightly ki jingdon kajing yoi jongi ki jingdon kam ka banungkong kalong ba ni na kaliang ki arseng ila kerangshai ya ka sorkar jela bakinom ay kita ki refugee camp hapo jela Meghalaya kumba kala jiateng ha porbadan katma ka Bangladesh ban ka Pakistan ha ka khindai nya kuwait ta ka baar ngila ajimut ya ka sorkar jela ya Home Minister bakin bu no da ki temporary police check kam ha ki benta ki bai dai border jong ka Jaintia Hills bat ka Bangladesh namar ngi ha ngi i ba kana kaleng sorkar India kala shimkhia ban pha ya ki BSF ki army shepo dauki shepo nong talang Henry kidang pun ki benta ki baga Jaintia Hills ka share ya ki border bar ka Bangla ki bomdalong singanya du kata nuksa kum ki border apa East Jaintia apa Borkhat apa West Jaintia kum apa Muktapur apa Legro long kum kitu ki benta ngim yo i hadu menta bak ka sarkar kala abu ya ki BSF ta ka balai ngila ajimut ya ka sarkar bakan bu no daki 24/7 helpline number na ka benta ki nong song jong ki basong apa border area ta ka jingi karan jongi ba Home Minister kalong ka ba singaw tenat namar na kaliang Home Minister ula pentip yangi habai dai bat kane ka refugee camp ulaon bangi na kaliang ka state government no nginom ailat dalile baka sarkar India kan bu ya kita ki refugee camp apa ka jela Meghalaya lag no tang lada dan kam na bentaki khasi Jaintia ki badan apa Bangladesh bakum bangitip bentaki bun ki pradok ki prasnan jongi ki khasi Jaintia ki garoro ki badan apa Bangla ta kum yakine ki badai ki trairi ki badai ki khasi Jaintia ka sarkar kala ban ay ki refugee camp lada ka dan kam hendra yaki weipat ki jaj bendriu ka sarkar kala kranshai bakan nom ay tangiru na kanyang kaseng ila banjur ya ka sarkar bakam dai ban island hendra lain na lada ka sarkar India ka syuang bakin syuya ganti ban bu ya kita ki refugee camp spo Assam na shi ki wekiste ngim dan jing persya bakin ya ganti hendra bakin bu ya ki refugee camp ngila kransha baka sarkar kan maidan rengis ngokumen bad sngau na kasur na kaliang Home Minister ula kransha ban ka sarkar ru kayeng akan ongrim bakan mailat ya ki refugee camp na markala ya shibun ki jing sneng na ki bala dabja ki sneng kipun ba ki snang kum ka Hungaria hurai apa is Jaintia kan nangta kane ka Borkhat kum hapo West Jaintia ka dan ka Muktapur dat kine ki Legro nang talang dauki ni tang ka baki BSF dan mentatang apa dauki bat nang talang syakiweng impat i menta tal dingi kerannya kene ke isu dah bai dai bat ka fencing karong bun ki jenat ma namar wat na ki traisnong na kitu ki jakar bun ba persya namar don bansu keran ka don ka jingye dai bat ka khayi ka pateng ma kine ki basang ha border tapi ya katu ke isu ngimpat keran namar ni keran betang ya kene ka jing song suk thong sanchwa namar ya katu ke isu ka ya da ka wei pat ka mentah